Lapit utrai kongok tin jong u haman lagi tin ki kampen ikom ta pian man kasngi kom ka. Nên con ngi ai ngu yêu blay bo ai ngi ka por ka bokodor bahagan ka por ka mantangin yo ban yo pulay tin ka jong blay baru ingin yo ka ni kai ke bokodor leng ba jong ka ai ku blay EDP bar agi prom ngai ke lok ki jor ke e ke baton ban yo ban pej ban masap ye ka tin ka jong blay ka bangan yo ban kren hagan ka por ka ban menta tin ka jong blay ka bangan kren menta la pensyong nong rim ya ka kat kong ka Cosper ka yung Matthias kalnong ka bakhan riu kat khot ka bakhan lai bat ka bakhan sao ngan pula lang na ka mata yung ilang baro habaw Jisu wala wan sige pang Kaisaria Philippi wala gali gisran yung u udaong kibriu ki ong u e nga u kuno briu kila ong te don gi ong Yohanes unang penbaptis ki wei te u Elias bat ki way pat u Jeremiah lane way na ki nong itu pa try ni aban kerku yang nek tin ka jong blay ka bang pule ha ka nek por ka phang pedang ye ka bang mut ban kran na ka nek por kalong ka dei ka jingli ka bang ri ban bu aga jing em ko ni way baro ba kata kalong ki briu ki ong kom no yang lane ki way pat ki banta ki briu ki ong kom no yang ye ka nek Cosper yung Matthias la tha hido Matthias way ni kisran ka yung Jisu ban laban syam na ye kata na ka ni ka Cosper yung Matthias kalnong ka bakhandai ka khot ka bakhandai Matthias uday way ni kisran ka ba don ka ba Jisu bad kumta hakan ka por ye ka ba Jisu kelijing keliru udan lang bad o hadin bau Jisu wala lagi kamba wala yalap wala hikai gi sunran wala ban kot yagi pamala wala pen ya yagi berko wala besai san hajar na santli po balai teli dok ha hadin bau wala si bun ki ha ministry gi jo ukali gi sunran jo ki brio ki ong kum noya kani ka jing kli ka bau Jisu kwa bantip baki briu ki ngauto bat ki ong kum noyo bat de hang ne ki suran ki jong Jisu ki etu yang don ki bong bamedi Yohanes ong don bat ki bong bamedi Elias ne Elijah don ki way bat ki bong bamedi Jeremiah lane way na ki noyo tu pa bat ka benda ka ban ningkong ka phang ka ban ningkong ka ban kwa ban ni pen bai ban ni pe lang ni po kalong sya phang une riu jong blay o bang itiep u Yohanes ki briu ki ong yo Jisu ki briu ki ong yame ba madei u Yohanes ki briu ki ong ko ken rat yame kitip latip yame kum u Yohanes nong pen baptis bat mentang ini pa kidat u une u Yohanes u Yohanes uday way na ginurupa ke bakado haga testament kabarim baru nong itu lupa walaupun baptis yo Jisu hakawa Jordan udon ni jinglong ka bakodor kata-kata ba udon ya ka jinglong ka bas ngauret kilan sibun ka jinglong ka bangila ban ya kran si pang Yohanes hari na marba ka por kam sa ngini pay tanggaway ka jinglong ka bakodor manu uday ubriu ubas ubriu jong ublay walaupun tis yaw Jisu hi
Ubriu jong blay balapan baptis yau Jisu yu kun jong blay uong gini genten. Unwan way pa uno itu pahadin jonga. Ubang ambit ban lawa tangi kisai juti kejo. Ngelaban syam na kospa ke jong Yohanes. Kalau nong gaben kong berkabar pun riu berkabar pun yo. Bar syusyu orang ipule na kospa ke jong Yohanes. Kalau nong gabalai kerkhot kabalai po. Uong gini genten kadai uban man kraw. Bad yanga ban man ret. Uni udah Yohanes ka jinglong ka bakordor ka bana ulong briu ubas ngauret. Barki briu ki yo iru yo Jisu ulong kum Yohanes udani ka jinglong ka bas ngauret. U Jisu wala udah kun jong blay ngilaban pule na ka siti pos ki Filipi. Kalau nong ka baar ka khot ka basandu nyo. Wala udah kun jong blay hari sim yelade ban yarengkat baru blay. Usim yelde bau long tang kum unoi kai unong itu lupa bau nong pen jong ka pertai. Barka wei ka bangila ban yo kani kai ka crown of Jesus kadai na kos ba yo Yohanes kalong ka khalai. Kar khot ka ban kong tater abangin pule hang to ngin yo i ka jinglong ka basoret Jesus kun jong blai. Ka pertai baro ka wei ka lenga war kisenran ka yo kimla ban muduri ka ka baule. Ka wei ka por. Wala simi ka dabor. Baik ka towel te ka sangka ka jo. Kila lengo ka ka baumut ban le. Wala pendapi ka dabor da ka Badin ka tawala pa syong iri kisenran jo. Bawla sedang ban saj yaki kijat ka jongki. Oh, kimla asyo ban masuk tu. Kidang berkat la segan ka por. Haka jing ka jugi bagi haban saj kijat ka jong kenrat jugi Jisu. Hari mo uban ban usyimi ka dabor ban saj yaki kijat ka jongki. Baru Petrus Weni kisunran bo kham kran bah khamar. Long kenrat. Dal lei ro Menom la ban saji kijat jonga. U Jisu ong Petrus. Ladang la ban saji kijat jome. Ladang yo ban saji kijat jome. Mem dan benta ban nga hake hima ki beneng. U Petrus ong kenrat da kalong kumta. Ndei ting kijat jonga. Sai yanga bor ka we kar nieng ka jonga he. U Jisu ong Petrus kalabyang tang bangan saji yaki kijat kejome. Kani ka wini ki jinglong ki bakodor ka badan na Jisu ka baka perthairu kayu i. Hang ne kendiat ngan pulut por kendiat bangin depek. Haga jing ka jingi kumpla ki briu ki ingi ki in ka jinglong ka bas ngoret. Ka perthai ka don kam magni sngi ka matai ki nong yalam. Ki don kam ki briu ka bang ka mensim ka bas ngoret. Balai ka jaga niya pat, balai ka jaga niya pra, balai ka jaga jing ying kisam, haka imlang ka salang, haka balang, haka shnong ka tao, kam don ka masim jong ka juset pat ka jing panret. Kani ka kubor ka man ningkong, ka bagi briu ka i how Jisu, bau don, ya ka masim, ka bas ngoret, kumba ka don, ka masim, ha uyonis. Kabanta ka ba Kiyo iyo Jisu kumu Elijah. Briu jong blay. Ngini apa ni pai kita uneu Elijah. U Elijah ulong briu jong blay. Udon ka ya ka mensim ka ba kongu ya tin ka jong blay. Hakawe ka por kala ja ka nam snio. U blay ulong ana ban hap slap akan ka slap pertai. Wat ka jer ka nam don syo. Kom dalas ngautu bagi bun kibriu kian kahiran haka pam di haka rap haka riang haka tray kata kanwan kanam sni ka basyur kai uneu elejai ubriu jong blay ula perkat nang no kumno balaban ladakan ka perthai kalawan kanam sni haka taka por blay ulang elejai kilet nginaban syam na kitab ban kong jeng sim kalau nang ka khatnya ur khat ka balai tu Elijah ubriu jonga kilet hapo hajan kawa kerit syongang ta kitang ap kinwara jing bam ya me ya ka just step baga jamit ka jong me ka breakfast baga dinner ka jong me mem dai ban khuslai kitang ap kinwara jing bam ya me ha jing perkhat jing kum kibriu ka bom la ban long le ba play ka long ka bala wala ko ngo ba wala syong ta baru play ulo rajing bam yo Elijah men step ban men miet daki sim benang ki bawan ban ajing pam
Yo ngayo I ka jinglong ka bakador ka badan hau jisuru ulong kun jong blay udon ya ka jinglong ka bakongo ban pendap ya ka mission ka jong pa jo blay lo pa yo jisu sekre patai banlong ko murong pen im jong ne patai ba ka mission ka jo galong baun khai wasam gulai un tray ban pendap ya ka ministry ka jo bat om tang kata ka mission ka bakado bari ban syakam ban sempat ban syak sanar pna on tap badin lais ngiu samipat uji su bau perkat ya kata us ngo bakabom kata kabasitom miu baradon kapor kabau ulaj ban duai ban yasat na kata ulaj ka ber kasamane ladang ipula na kos ba yung matias kanong ka ba arpon riu kar ka balai kondai anda bau jisu la duai ulai sajang ta kaktin ka jong blay ka tu abang bolo mi kas ep bagas ep ka bau mi kalong kum kas nam hi komta la ang bau dalam mi nang ta din ka jing duai pa isawang try ladon kalong ka mon jome ai bagane kuri kan light no ananga re kumbangamon ya ka mon jong me ngan yo ban le ban ko ngo ya tin ka jong me kine ki artli ki jinglong ke bangilai pole ka jinglong ka basurit ka don hau jisu ka jinglong ka ar ka jing don ka mensim ka ko ngo kapan ta ka ar ngi yo me pai khnya ta kana por hagini ski jungi ka menta pin wat tang tangi bri ki ko ngo la jenja la bandai ke ying ka sam kala bandai ka balang kala bandai ke shnong ka thau balai ke shnong ka thau ka jenjar magi nong shong shnong buan sin kim kongo ya ka ka ba shnong ka panai bai guarantee balai ka police di banman ka bun kam ka thau kolong magi briu ki im lailan ki la presya ki an ki ba ka sarkar ka lu bai kan diat ki briu ki ba ngo bandai tang ka ta bagi kan le sa ya tin ka jong blai tangkat ki briu ki bako ngoy tin ka jong blay ki briu ki I kumno yo jisu ki I ba briu u bako ngo yo pa jo bala pa na beneng sya ka blay kum joro ka jing im ka jing ka kubor ka bangin yo ba ne pai ka polong ha ka jing im jing misi ngilong na em ki briu ki bako ngo ha ki im lang ka salang kum ki kon ngilong na em ki kon ki bako ngo ki kimi pa kum ki kon kristan ki nong bur ki nong kris ngilong na em ki briu ki bako ngo tin ka jong play kaban pa ka balai ka phang padang ka balong ki ong medei u Jeremia u de briu jong play u bala tip yu kum u prophet ane noi tu pa jong ki umat habo yu I ka Jerusalem bala saben jot la saben pra o I briu jong play kilaksak kemana laong bola yam ladang ipule na kitab jong Isaya kalong ka khandai kalong la kli jong kalong ko umpoliu baga kmat jong kini oban jaw ko mat mit labas ngi nagabanta ke judgment riu Israel kibriu ki pensrim yo jisu kumu Jeremia ubriu jong blay habo yu I ka jing jot ka jing pra jong ka ri ba jaj ben riu umla klam na jaw mat ka ka bangilaban len ka nuksa ban yo ban kai jisu u jisu ro kaon ka por ka ba yu I ba kumno ya ka Jerusalem la penjot ka jing yam jong Jeremia ubriu jong blay prophet u jisu yam kum jo na ka banta ka Jerusalem banaken mau ka basotanat ka bangiken mau din bau Lazarus ulai yap ulai ciying jong Mary bat ka Martha ulabi ki bagi yam nang tau para jong ki wala klat no uji suru udan hang ta oya yam lang kani ka pen kan mau ngi banong tin ka jong blay mau pini yam lem bagi tu be yam pini obani kemen lem bagi tu lem ha jing im ga jing ki ski jing ka jing kali kalong hatong idon pon em pani yam lem pani susi lem bagi toy kelong ying kelok ki jor ke I ki batanji ke bi kenu sibon ki jing ke ba kom ki ne kabenta ka khaddo kabenta ka saw ka kine ki senran ki jong jisu ki don ki bri ki bang melong we na ki noi thu pa
u prophets u briu jong blay ngini oban epa yang ne mata ka ka jingmot u prophets ri u briu jong blay u yo sngobai ka jing kran nau blay ba ka jing kran ka ba u yo sngo no blay u yo ban kran ni ya kata haga testament gabriel bunsin ki ong aktin pareng do said the Lord namar kata u ong utrai ki prophet ki briu ki ba kran ni ya ka jing shisha Nakan mau yo way na iplang kiran sibon ki prophets ki balaman siyem kum ginuksa ngan siyem tangkaway ginuksa bagata kalong yo Nathans. Ubriu jong oblay. U prophets jong oblay. U yo iha din ba ubriu jong oblay. U debit ula laptop. Ula klaim no ikalok jong uyuria. Ula penyapi u. Don mano bandur ban kan sapang kata ngamudur kadang gajing yo sngow hang yang tai kala perkhat bagla tibro ikata ka buit plan ka jong debit ban penjap yuria don bandur ban kan aarom dei tong Nathans briu jong blay u prophets jong blay u lej bani kan do yo debit kajing kran gajo kran de ki gajing start ka blay u ai u wangi di kenten ko debit us dan lagi maju me arnut kibriu. Way barus pa. Uron sibun kilang berat pergi mesidap akasam gajo. Baru pramarjan jo upat ruan tangga way kalang berat. Baru kumadang setiap usim ya ka ura. Kudup ya ka kasyadam baru buat ka terpeng. Nama buan tangga way kanau i unyokor uburom ya ka. Kajah ka way kapor ba uneo barus pa. Way nagi perok jo wan ka siying jo. Henry kajaka ban yo ban penyap ya gilang berat bagi masih dap akasam kajo uklam le kumta ushimi ta kalang berat yung pramarjan u oddo ban ayo to plok jo u david akra por ula bital lep barwang u uta haka hima jo nga baran kumta dei ban don ba dei ban im hero u Nathans u priu nyoy dei memeko david medon sibon kita bagi tengah clear jo me Henry mela simna ya katanga jong guria orang bak sipai jome Ukran ya ga jing sisa barba Ukran ni ga jing sisa o David ula kelak mer try ngalale pop barga ga bang sautat kalong bahang to hi briu jong blaya bau David ula kelak mo bolong try ngalale pop briu jong blay rong lamap yagi pop jome kakubor kabang ibalay ki banisrim yaw Jisu bawlong way na ki prophets u Jisu ru bri bakran ya ki sisa ngikan mau kendiang hadin bau Jisu walayo aban ya to aban sasak nar penayu on sa kem on sa pensitom on sa sanar penayu on sa tap hadin lay singyo sa mipat u Jisu u syaitan rung how Petrus bawa lej how Jesus nong kokenrat memisen la de badai kena poru Jesus ya usenran ba ija jo Petrus ula kranija wong setan lecherin jonga kaning ipin ya ka jinglong ka bawa Jesus no ukran ya ka jing sisa kini ki saut lagi pon bagi pang padang ge bangalapet ngai skam bolong kajing hikai yang bari pi wei paro kabenta kabanengkong ngere bolong gibriu kibas ngauret larang idon kamasim jong kajing suret kaying kasam ka kemi baru pagi kon kan kamasim jong jisuret ban pandemi wei kaying kan longkom ka pananghi haga imang kasalang ka snong ka tao haga balang hangno dengan kamen sim penrit kamen sim saurit kamen sim ya borom mari pemi we kadang hangno ka snong ka balang ke imlang salang kanong ka besok ka basang kaban ta ka ba ngini ine ngidon em kamen sim jong jing kongo u Elijah briu jong play bala si bun ki kamba aga di em bajo Henry ya bau play ula ong yo Elijah
Mentang ka por ka bakru jing bam. Myo jing bam syu. Lai jajan ka wa kharit. Kitang ap ken wara jing bam. Haka jing berkat jungi kata ka pemla benlong. Kampat juja mano. U ele jadong kenrat kampat juja mano. Raya bu yo sngo jing kan ngejong play. Klamben pai ktien e. U ko ngo ya kata baru i ya ka buram ka jong play. Haka jing im ka jungi. Kibriu. Lada ngi long berbor kibriu ki bakok ngo iktien ka jong play. Ngin yu i kampa begita kala. Ki benja haka jing im ka jungi. Bar ka bentah ka balai ka ai ka jing kai ka bengi yo kalong. U Jeremia ulong briu jong ki umat. O berkat am tak imlang kasalang. Hawa yu i ka ri ba jemi riu kalajat. La tip yu bak kum unong itu pa jong ki umat. U jau mat bar ka ri ba jaj benriu Israel ka por. Idon kam gi sni jong ir ka ki briu ki ba ka wei pat ka jong ka bangin di ban kan mau ka ri ba jaj benriu. Ta ka jing doai ka jong i. Ngin jau ki umat ngi i ka jing jot jong ka ri ba jaj benriu. Ngi i ka jing jot hagi sni ka mata. Ngi don kam ki briu. Ki balong kum Jeremia. Ki man ban pedam haka jing doai. Bat ka benta ka bakado. Ngi don kam ki briu ki sni ka mata. Ki bakren ya ka jing sisa. Kadon ka tin ka jom lewong kren ya ka jing sisa ka jing i. Habi kren ya ka jing sisa ka jing. Kumbale o Nathan o briu jong blay. Kren ya ka jing sisa ka jing. Warus im. Ukala kamu. Ngidon kam ngi sni ngi mantaro. Haka imlang ka salang. Hang no apa ngidon. Kibriu ki bangkran ya ka jinsa. Ka benta ka bakado e. An ban ko di gane khubor. Ka jing kali ka bangakwa ban kali. Kibriu ki ong kumno yang apa depi. Haka jing im ka jungi ka man kas ni. Mangigi kimi pa ke bang khon ki khon ki ong kumno yang apa defi. Mangi ki shenrang ki pa jong ki lok jong ki ong kumno yang. Mangi bang ki pasakurim ki sam ga jong ki balon ki pasakurim ka thepisang ki pasakurim ki ong kumno yang apa defi. Kata ka jing kali ka bani kali man kasni haka jing im ga jong. Kinongi kai school ke bahi kai khana gedeban kali ki khana ka bahi kai ki man kasni ki ong kumno yang ki bri ki betray ki kam ki fer ki bani ki office bar ki kam haka kano kam ka boy labo phi ka jingli ka babdon ha ka por ki to ki betray lang bat phi ki ong kumno phi ki to ki betray lang bat nga ki ong kumno yang Ada ublay ulo kar khui phi kam ka jam ka phi dan uboi phi ka person ka kham se jonong kito ki khama po phi ki ong kum noi phi ki i kum noi phi ki in am ye jing long ka pokodor ka bana ka jing im ka phi ma phi ki ba tray kam ki jam ki ublay ulo ai phi kam phi dan ki ban tai ka kham se po ki ban tai kam ki ba kham rik phi tray kito ki ba don ha po ha jrong je phi ki i kum noi phi ka khubor ha ka por ka long ka challenge ro Kajing ko pada ngi nong tray balang. Yang ngi nong tray ki pastor bang jaka ki per ki prabangai aga jaka ka bang tray ki ong kumno yang ki yo ine mi ka man sim ko jong Jisu. Ka badon nangi. Bagani ki khubor kalong ka ji mu ji ka man kas ngi. Ngi haban kali de marway ki breu ki ong kumno yang Tran yo ban kar khu. Yang ne khubor ka makan ngi por. Barangay kamu try ni aban karko ibi baro ki prabngai ki lok ki jor ki bi aban pej pan maskap yene khobor hagan ki por ngini ruai ngai ngo yema try bogodor hagan ki por ka manta malapan la ngi try ban sngo ban sabi tin ka jema try bi yara bagan ki khobor try kan long jingar khu try yo pailang jema bi sngo ba ki to ban sap ya ka ki ban ying ki sam ki bar hanon try bi kan ki khobor kan ban kran ni bat bor yang ban kli kan ki jingliwang ki briu ki ong kumno yang yara ba try bi ba jing im ka jing ka man ka sni bor ka jing im ni ka long ka bi Vietnam ba ka karteng ka jame try bi ngai ba khobor ka ban kran try kan long jingar khu kat kere bios ngau ya ka haka kartang jong Jisu pan amen ngini wai no haka bawai no ni sekri jungi aji ba jong blay pa
oblay kun oblay mensi mo kun kene bro lai kat pailang jome bi osngo ini tin ke jome lemur bir khoi ke sikri me ban sodong satlak ka patai menta pasi bom yukoro amen. La pi it ban bud yu chi su long shi pai ba shlor shi sha wat ai ban kren ben ya ker te khu chong u iman kaski u ba hok bak tien chong u ka da wa sa kum ju la pi you try ko ngok tin chong u ha man la ki tin ki kam pen I kum ta pi an man kasni chong u na markin mo per thei ka ap kmi ya phi ching im chong pi ka khut ne em kum ba ong kak tin u ble phi ben I bet ya ka ching ai sha bom te da ching ya sha ha ba wan kil o ba dum pi ben per na ching im Christ an kum ba de la pi you try ko ngok tin chong u ha man chong u na markin mo per thei ka ap kmi ya pi shim ker teng u chi su ban ya lam ya pi man ka singi wa chu pe ban ya dak tien basta chong u tình trình kren bên các birthday bát kỳ kén hôn trong cả bò na mar nong bên em trong pi usha kum chu la pi you try ko ngok tin trong u ha man la ki tin ki kam pen I kum ta pi an man kasni kum kak tin chong u na markin